Ablay ubaw pa jong nga ihit ban khaliap ye kane kasngi ta kajing ye kren bat me wat ai ba kajing hala jong kane kasngi kan ka ye kajing duai jong ai me wat sha ye ka basneu kan panthut ye kajing duai jong kajing duai met jong kalong kalat ban kan mau ye ki ai ba me le nga ha kane kasngi ai ngan bread lut ye kajing kya ka do nu jong baro ha me wat sha ye nga bangan perkhat sa ye ka ai ka bangan sale la shai pen kan mau ye nga ba medon ha ka bor om manga hi nga ai ngo ba mem ju yo thia wat man met ru ban pet ye nga ai ngo ba medon rungkat bat nga ba ro sisngi bat me pen ya ye ki ai ki bang kum bakla ban troi ne le atra tu pen jai jai ye ki jingmut jing perkhat jonga ha ka ne ka met da ka jingdon rungkat jong me nga kerpat ye me ba men pha ye ki angal jong me ban ker sau dong ye nga bat ye ka yeng ka sem jong ba ro ka wei ya dai ngi na ka no ka basniu bat ka ba pen wit ye ngi ha bangi thia pendap ye ngi da ka jing jai jai bat ka jing suk jong me khom trai ye ki jing ting ki jing lang bat ki jing khus lai jong ba ro ngan bo ye la ka khli ha ka jing thia kat bang dang bread ya ki jing ting bat ki jing ki chat jong me da ka jing sbun bat ka jing ai jong me nga duai ba ka la shai jong kan long ka ba phala wat la nga tip bang kan sadon ka jing bat ka jing kul mar la shai henry me ya shwa jong ba rabor ban ai jing slur nga tip ba me don ki ai ki ba kraw na ka benta ka sngi ka ba la shai ai ngan le kmen lem bat me jisu bat nganom sngo thai ne sngo jrem la shai ka sngi ai ba ka men sim jonga kan slei da ka jing sngo ngu ye me nga tip ku pa ba me yo sngo ye nga bat men jubab ye ki jing duai jonga kat kum ka mon jong me ai ba ka men sim jonga kan syam jing da thai he me ko trai kat ba ki jat sngi jong ka step kampat be ha ki jing khang yit jonga ai ba ki jing mot bat ki jing pho sneu jonga kin dap da ka jing I boy ai tuit kar hai jong me to sneu ba to diang ko pa hi ki jing duai jonga da ka jing ai skam ha ka kurteng u jisu nga duai amen